Mukroh, wat da em ha khap kata ka border issue, kaba da ju mad i na ka por sha ka por. Ei phi kam ki meinpat kiwa i da ju mad i, ka da chem i kawa kata ha ka jingban beiñ, ha ka jingleh beiñ yong kane ka sorkar Assam ïa u pud u sam yong i, kawa i da ju ri, da ju sumar i da 70, da 60 tylli ki snem, kum em ju shah pyndik. Mynta poi ha kine ki snem kiwa dang wan, ïoh i to ka jingleh donbor kane ka sorkar yong kane ka Assam, wa ka da ïoh ko ka sorkar yong i wan wa da tlot. Nite daw ka dang tur ko, shen tur ko sha u pud u sam yong i. Wat kata i ki bru yong i hapoh shnong, da bun kiwa nam kiwa ud ha jingtoh ïa ka khyndaw ka shyiap, bad da bun leh kiwa shah pyndik lane u shah pynsih ïa ka hali hator kawa i da ju rep da ju riang i. Te ka jia kawa khana ïa phi ha pyrthei ïa ki paidbah kiwa em sawdong sawkun yong kane ka thaw kawa da ïalang i, da bynta u ap u sngew i ïa ki jingeh yong i kam ka state hi waroh kawi, khamtam ïa u pud u sam sawdong yong kane ka border. Te khana ïa phi leh yong nga ka shnong Mukroh, kawa da pynap sngew uwi na utu u Wahstan yong ka Assam Wahstan shnong yong ka shnong Lapangap. Da ong ïa phi i da shah ktah i, bad da duh i leh u rep u riang kine ka yong kiwa da dep ïa u kuba ïa u khor, leh da man u shah pyndik. Lam lai i ki tylli ïa katu ka por u kuba leh dang shah duh wa katu ka por. Te sngewkmen u Blai u da em lang u, da ïa u tiew ïa i kam kine ki tylli lang ha katu ka por. Man u kuba da man u khor leh ïa i u pynlong pynlang waroh u wanrah i ha ïing ki sem. Te ka kam te i kam ka shnong Mukroh kyrpad ong ne u pynshia ha jingïatoh ïa kane ka por, jingïatoh ïa kane ka border. I ka Mukroh, jingskhem toh de u ïa klam i ne liang ïa kane ka border. Ka Mukroh mynshuwa kam em u hap ko ha ka border issue. Nto u man ka leh ka Mukroh man ka dispute area. Ka man ko ka shnong Mukroh kawa da tipmit naduh u snem kawa da ïoh state i. Man ka Mukroh da ïoh, da tipmit ka sorkar ïa ka. Ngam u man ko kata ka shnong kawa dang hap kato u pud u sam kawa dang hap pynbait. Kata to ka jingkylli ka wan ha i kam ki nongïalam bad ki nongïalam shnong bad kino kino ki shnong kiwa man ha ka shnong Mukroh, man ki ka jingshah leh beiñ, man ki ka jingshah shitom ha jingïatoh wa kane ka pud u sam bad ka khyndaw ka shyiap. Ka mo hangto ka Mukroh man ka mynshuwa ka hali ka hator ka pynthor ïa i to ka waheh. Ka mo tip ïa ki media bad ki YouTube channel na ka por sha ka por ju lai dawa i, ju lai pyntip i bad ju buh leh ïa ka memorandum sha ka District Council bad sha ka state level. Da pynap pynsngew i ha jingeh ïa kane ka shnong yong i kawa da shah knieh ïa uto u pud u sam. Kam rti phi to ka Mukroh man ka pynthor wa da long shuwa mynshuwa, wa da ei da ki beiñ men paben, wa da ïoh leh ïa ka pata hali, da man ka khyndaw kawa neh trei, da ïoh leh ïa ka register na District Council. Wat katni da shah knieh ko bad ka sorkar Assam da wan ko, da ong ko ïa i kam ka shnong Mukroh. Ong ko ïa ka hali ka yong phi, i da kata ym knieh i, tang wa ïa ka khyndaw ka shyiap da man ko ka yong i. Kata to ka jingpynlyngngoh ïa i kam ka shnong Mukroh. Kawa hali da ïoh i, ba da ïoh i leh ki kot ki sla ki u biang, ba da register na kane ka Autonomous District Council yong ka West Jaintia. Ba da ji por leh da man ko leh ko tipmit hapoh ka state ka yong i. Katni da man ko ko shah kylluid ha ka sorkar yong ka Assam. Te i da ud i da nam i sha ki office, ki department yong ka state bad ka district. Haduh katni leh ka statement wam phu ïoh i wa kat hino lane kamno kane ka shnong yong i kawa man ko shah ktah haduh kata kawa dang ïei mo ïei ki mo u pyndep lane u pynbait noh ïa kane ka shnong ka yong i. Nim ha ka bor tu sngewlyngngoh ko ka shnong yong i mynshuwa, ym em man ko kata ka dispute, ym em man ko kata ka border ko hap ïa kam. Ma ki sngi kawa katni da man ko ka shnong kawa da hap, kawa da tur sha uto u pud u sam u yong i. Te sngewkmen shibun ïa kane ka seng ka ei u man ko ka jingkyrmen bad ka man ka jingjop. U man ka leh ka jingkyrmen ka jingtylli ïa i kam ki para doh para sam. Nang ïa u lad kiti ki khon riat yong i u shah ban beiñ ha ki wi tawan ki jait bru. Lada i jait bru in man ki wi tylli, shisien ka sngi nang man i kiti ki bru ki nongtong um ïa kiti ki wi tawan ki jait bru. Kata kam te i man ki bru ki wa da pynkhreh. Ngi wan ngi wan ngi tylli, nang ngi wanrah i ïa kata ka hok ka sot yong i, kam ka jaitbru yong i, nang wa kane ka seat yong i leh u man ko kaba chongsuk chongsaiñ ha ka kamai kajih. Te liang nga kam waheh chnong pynsñiaw ïa phi, dei te dang hi jingeh yong ka chnong Mukroh. Bad ka la pynngam nangta da pynsñiaw ko ïa phi. Ïa luti ïa kine ki rangbah, u dang ïaklam jingpyrkhat sani ïa kane ka kam. Nang wa man ko ka kam kawa lai bait, u man ka kam kawa jop, jingtoh ynda ka sngi.